khana shapang keduran kop ke tournament kabala rim tam hapo Asia kabala kamrim bane kala liga berkum juru ya ke Syria berwat ya ke FIFA World Cup ngapreng sabha pik parlo ke bisngau tanat ban page ya ke video hakane ke channel hakane ke video mentakas ngin ya page ya ke we ke tournament kabala rim tam hapo Asia Haus nem shie jar kendai spa propra wat ka FIFA World Cup ru kamshem ladon par wat ka La Liga ru kamshem pat lasdang par wat ka Syria ru kamshem lasdang hakane kapor Henry ha India hakawai ka nongpa ka bakerteng ka Shimla ka football tournament ka lasdang bat kane ka tournament kadai kata ka tournament ka balaya lengba ya ka thma ba banikong bat ka thma ba baar bat kadai ru ka tournament ka balayo ya ka jinglai luj jong kari India berkadai ruk ke tournament kabadang peniaj haduk kini kisngi kiba menta berkata ke tournament kadai kaduran kop berhakane ke video menta kasngi nya page ya ka full story syapang kaduran kop naduk balas dang ya ka haduk kini kisngi kiba menta berkane kamsyam ladai tang ka khana syapang ke football Henry kala ru bandai ka khana syapang ke story jong ke India Barhaus nem jar kendai spa pra ka Shimla kadai kata ka nongba ha ka porlior na benta ki British India lane kita ki pareng perki officer pareng ki jusyong ki jusa hangne ha ka porlior namar ka jingkenja par ka jingbe ka ler bepengat ha ka ne ka snong bana pedeng kini ki officer ladon uwe officer ubakerteng usar Henry Mortimer Duran une officer udai upareng berudairu sekretari jong ke British India berudairu ubreu ubadon ke Borsenshire hau berhakane kapor usar Henry udon hapdeng kamet ke bomkoj bomkhie kumta ulah syong sak tengan ha ka Shnong Shimla berkat ba urang syong ha Shimla kamet ka phat jung u kelas dang yo bor berhak ke wei kasni kalawan ke wei ke jing perkhat u berungej paka spot ka dei ke wei ke yarap ya ka koj ka khia perka spot ka wan ra ru ya ke jing klan berkum juru ya ke jing long ka wei kumta ularai pun sedang nok ka wei ke football tournament perkane ke tournament kadai na benta ki sipai berkino kino ki tim ki bajab kin yo ya ka bainong badai na kane ka daw ken pasami kane ke tournament duran kop Bade ka jingi lekai banengkong layal lekai hakawai ka jaka ka bakot ka anandil barkadai ka jaka badon ki plang ki bajar ngam barkadai ka badon hajan ka Shnong Shimla barka final ka banengkong kadai hapdeng artli ki tim ki badai ki sipai pareng kata kadai ka Royal Scot Fusilier persya ka Highland Light Infantry barhakane ka jingi lekai ka Royal Scot Fusilier kalayo ka nam job daar lawei pada ka kerteng jong kane ka tim lathok hakane ka trofi pada kane ka trofi kidang peteng ban ai syakinong job haduk kine kisngi kiba menta bar haduk san po arsnam naduk balas dang kane ka tournament lasya tang ki British team panyashim benta hakane ka tournament berlasya panil ekai tang ki sipai pareng bat ya ki Indian Army Henry omsyam lasya ya kino ki club ki badai hapo India bar ki tim jong ki sipai pareng kidai ki tim ki baklan bha ka tim kumpa Highland Infantry kala job hadu sansin pat kum juru ko Black Watch kala job hadu sansin pat kine kidai kita ki artri ki tim jong ki sipai pareng ki baklan bha hakane kapor bar ki sipai India kidai ki breu ki basnau tanat bha banil ekai hoki kim syam lasnau tanat banil ekai football kumta ki tim jong ki sipai pareng ki ju job ya ka duran kop manla usnam bat kane ka jingi lekai ha Shimla kalong ka jingi lekai ka bahe bha da ka ba ki sipai ki sim benta da ki jingruai ki basngau tanat hapor basdang ka jingi lekai kum ko open ceremony pergi penheru ya ki lama ki babun rong par ka jingle kemen ya kane ka tournament kalong ka bahe bha hakata kapor bat ka don ka khana ka basngau tanat syapang kine ki trophy jong ka duran kop bat ka trophy banikong jong ka duran kop lashna do silver ball bat ka tim Highland Light Infantry kala job hadu laisin ya bod kumta usar Henry ula aya kane ka trophy haki si junom bat ka trophy ka ba arpat kala lait sekawai ka tim kata ka Black Watch namar kala job kane ka tournament labon bon sen barhadin kane usar Henry ula shnano da ka rolling trophy kata ka rolling trophy ka mudba kitim ki bajab ki yo wan bu ya kane ka trophy shisnam Henry hadin kata ki hapan pen phaino ya kane ka trophy Berkumta suki-suki ke football kelas dang ban suthet hapo India
Pat ke Kolkata kala long kata kaying na benta ke Indian football. Pat ki klub ki bahek kila sedang banbi na po Kolkata kata ke klub kum ka Mohon Bagan East Bengal pat Mohon Badan Sporting kila sedang banbi na po Kolkata. Bat kini ki klub kim chimladai tang kita ki tim Henry ki dei kita ki klub ki bawanra kanam kaburam bar ka jing sarong na benta kari India. Berhaus nem shi jar kendai spak kadway ka Mohon Bagan kala tahu histori dakaba kala job ya ka IFACL dakaba ka penlim ya ki tim jong ki sipai pareng ha ka final. Bat kane kalong ka sen ka banikong na benta ki tim jong ka India ki bala ban penlim ya ki tim jong ki sipai pareng ha ki tournament ki ba kam he kumta barok ki riu football jong ka ri India ha kata kapor ki la lekmen ya kane ka jing job. Henry hakaduran kop ki klub na po India kina shamjing ha banyo banyel ekai hakane ka tournament. Berhaus nem shi jar kendai spa ar ya ka Mohon Bagan la sya banyel ekai hakaduran kop hakasen ka baningkong. Henry ki player jong ke India kim shimla don bot hakata kapor bar ki ha banyel ekai da ka kejat sudah. Henry ki sipai pareng pat kila don ki bots pat ki tiar kitar ki bakham ha kumta ki player jong kari India ki shamjing bha panya kompet pat ki sipai pareng. Barban yarap ya ki tim na po India kawai ke competition ka barit bha kelas dang haus nem shejar kendai spa lai pinyau. Barkane ke competition ka kerteng ka chota duran pat ki tim ki bakham tlot ki ha panyel ekai hakane ka tournament. Henry ki tim na po India kim sham la kwa ya ka prize ka barit ki kwa bej banra ya ka duran kop ka ba shisha. Berhaus nem shejar kendai spa saupau kalawan katma baar kumta ki sipai pareng ki ha ban lej yakun she Europe bar kum juro she Afrika kumta namar kane bon ki tim jong ki sipai pareng kim sham la don shu hapo India kumta ki bala penya ya ka duran kop kila raiba kin syana opan yelekai ya ki klub ki batlot na po India. Patkane kadai kata kasin ka banikong na benta ki klub ki barit na po India panyelekai ha ka duran kop. Badia kane ka tournament ru lara na Shimla sha New Delhi. Patkawai ka klub ka baya shimbentah kane ka por kadai ka Mohon Badan Sporting ka badai na Kolkata. Patka Mohon Badan Sporting kane ka por kalongkum kawai ka tim ka baklan bha. Panadu usnem shi jar kendai spa lai pesau hadu usnem shi jar kendai spa lai pra ka Mohon Badan kala job ya ka Kolkata Football League Sunsin ya bod. Badia ka final jong kane ka tournament la penyel ekai ha ukhat tarik Desember shi jar kendai spa sau pau padlayal ekai ha Irwin Amphitheatre ha New Delhi padmenta ya kane ka stadium lakot Major Dhyan Chand National Stadium. Bada ki spa hajar ngut ki breu kila one page ya kane ka final pad ki politician ru ki badai na Kolkata Dhaka Hyderabad pad Bhopal kila one poi ha kane ka final. Badia kane ka final la penyaj de referee jong ke India hakasen ke baningkong. Bad kane ka jingil ekai kadai ka jingil ekai habdeng ka Mohon Badan Sporting ka badai ka tim na India persya ya ka Royal Warwickshire Regiment ka badai ka tim ka baklan bha jong ki sipai pareng. Bad hakane ka final ka Mohon Badan kala job ya kane ka final da ar lawai. Pat kipajba kila dab da kajingkman namar hadin san po Arsenal bala sedang ya kene ke tournament menta ke klub na India kalala ban yora ya kaduran kop. Henry kadang don pat ke ke bakam kraw banyak ke football pat kata ke daiba ke India ke don haka jingsan char jong ki pareng bat ke jing lai lut kawan hadin news nem jong kene ke jingja. Perhapok madan football ke India kalala ban penlim ya ke klub jong ki sipai pareng. Patkane kalong kata ke jingkemen pat ke jing sarong na benta ki pajba jong kari India. Henry katma baar kala nangjur kumta ka duran kop kala sange pat nadu usnem shejar kendai spa saupwe ka duran kop kala sange labun bun snem. Padai ha usnem shejar kendai spa saupnyo pa ke India kala yo lajlut. Henry ke India kala pihak ha arbenta kata ke India bat ke Pakistan. Barah pedang kene ke jing kelumar jong ke India bat ke Pakistan wat ke trofi jong ke duran kop ru keladon pedang ke jing ya kelumar namar ke Pakistan kwa ekane ke duran kop panpoi Shalahur sya Pakistan bagi kwa ekane ke trofi pada ekane ke tournament pakadai jong ki. Henry uwei ubreu jong ke India ulami sya khmat bat ula ong m bat uta ubreu udai UHM Patel bat mau udai u defense secretary jong ke India
Bat mau ulaong pakane ka trofi kan syong bej ha India bat mau pat laingut ki he sipai jong ke Indian Army kila sim khia na benta kane. Bat hadin kane ka trofi jong ke Durand Cup kala don ha ka sangti bas aj jong ke State Bank of India. Badai lang ba UHM Patel pangisayo e ka Durand Cup haduk kisngi ki bamenta padai UHM Patel ubalayada ya ka history jong ka football hapo India. Par UHM Patel udai uta ubriu ubabun ki briu kimshem na tip ya ka kerteng jong u rei barok ki riu football jong ka ri India ki tip ha ya ka kerteng jong u. Berkane ka turnamen kelawan Phai Biang House Nam She Jar Khandai Spa Sanpeu ha Delhi. Berka jingil ekai bani kong kadai hadin ke independen kata ka jingil ekai ha Padang ka hadir bar City Police Persya ya ka mahan bagan. Berhakane ka jingil ekai ka hadir bar City Police kalak ban penlim da shigol lanot. Padai hang ne kata ka jing sedang ka batamai kala sedang. Padhang ne ka don ka ai ka babun ki briu kimshem latip ha chapang ka Durand Cup. Barha ka turnamen Durand Cup kano ka tim ka bajab ya ka Durand Cup kimshem layo tangkawe ka trofi Henry kiyo lightly ki trofi. Bat man la ka wei ka trofi ka don la ka jong ka jingmut bat la ka jong ka story. Tementang ine pej ya ka jingmut jong kine ki lightly ki trofi. Ka trofi ka banikong ka Durand Cup kane ka trofi kaladai nadu usnem She Jar Praspa Prapupra par kadai ka ruling trofi kadai ka trofi ka ba ai shakitim ki bajab par kitim ki bajab kila ban bu ya kane ka trofi shisnam par haba kane ka tournament ka wan Phai Biang ki ha ban pen phai ya kane ka trofi. Badia kane ka trofi rasdang ban ai nadu usnem She Jar Praspa Prapupra kumta kane ka trofi ka kit ka ba ya ki shispa lai pautali ki snam jong ka history jong ka India. Bat ka trofi baar kadai ka Shimla trofi kane ka trofi kadai ka trofi ka bala ai da ki pajba nong snong jong ka snong Shimla house name She Jar Khandai Spa Sau. Pada kane ka trofi Sham la ai da ka sarkar lane da ki sipai Henry la ai da ki nong snong jong ka snong Shimla namarba ki ich palat de kane ka tournament kumta kila lumpisa par kila shnaya kane ka trofi par kila donet ya kane ka trofi sya kane ka competition. Pat kaneru kadai ka ruling trofi kata ka mudba ki tim ki bajab ki hapan pen phai ya kane ka trofi hadin ba kane ka tournament kalawan phai. Par ka trofi balai kadai ka President Cup par kane ka trofi kalong ka bakar pangba namar ki tim ki bajab ya kane ka tournament kila ban bu ya kane ka trofi shi junom. Pada kane ka trofi la penmi ningkong house name She Jar Khandai Spa Sanpeu da u Dr. Rajendra Prasad ubadai u Presiden baningkong jong kari India. Barha kane ka trofi la don using Ashoka lane uta u Ashoka Lion uba ka jingmut jongka kadai lajlo namenta kari India. Bat kine ki lightly ki trofi ki don la ka jong ka story jong ki British history ka jing it jong ki pajba par ka jinglong jong ki breu jong kari India. Bat kine barok lightly ki jingmut ki don lang hakaway ka tournament. Tementang ini apet no ya ka jing sedang jong ka jing ya compete ya kane ka tournament. Parhadin ke independen kane ka Durand Cup kaladai kata ka tournament ka bapau bah hari India padai artli ki club ki badai na Kolkata ki balaya compete bah ya kane ka tournament kata kadai ka Mohun Bagan bat ka East Bengal. Bat kine artli ki club kidai kita ki club ki bayasyun bah ha ka history jong ka Indian football. Bat ka jingil akai jong kine ki artli ki tim lakhot ka Kolkata Derby bat kane kalong kum kawai ka jingil akai ka basyong shit bah par ka baskan bah habaro ka dau ba Asia kane ka jingil akai kalong betik kum ka El Clasico hapdeng ka Barcelona bat ka Real Madrid. Pada kane ka tournament lara bunsin da kine ki artli ki club kata tang kine ki club klara hadu lai play sin ya kane ka tournament. Kamahan megan kalara hadu kanyo sin ya kane ka tournament. Padai ru maka kabalara buntam haka history jong ka Durand Cup. Barha ka kedan ba arpat kadai ka East Bengal kabalara hadu kanru sin ya ka. Henry ka Mohun Bagan pat kalala banra hadu laisin ya bod kata house name She Jar Khandai Spa Anrup Plai house name She Jar Khandai Spa Anrup Sau par house name She Jar Khandai Spa Anrup San. Bat kalala ban penbut piang ya kene ka jingjob laisin ya bod house name She Jar Khandai Spa Prap Sau house name She Jar Khandai Spa Prap San bar house name She Jar Khandai Spa Prap Nreu.
Padai tang maka ka klub ha India kabala banle ya kane ka kam ya bot barkane kadai kata ka golden era namta kirangi lekai football jong kari India perkaduran kop kadai kata ka tournament ka bahetam ha ka history jo ke India ha kata ka por perkirangi lekai ki kelalong legend ha kane ka tournament Perhaus nam shi jar kendai spak kendai pulai kawai ka jingja ka pala kalawan ja hakane ka tournament da ka ba uwai ukna wadang kan rusnam ulaya lekai haka semi final jong ka Duran Cup berulala ban tap da ka bicycle kick pad kumta barok ki bru ki bedon stadium kila lengok pad kila risa ya ka ke baki ki yoi Bad uta orang yang lekai udai ubahai chung butia ubadai orang yang lekai ubat bitam haka history jong ke India perka khana jong ukas dang ha ka Duran Cup menta ngine pejno ya ke jing ke ba ka Duran Cup ka ya kendo ha ka jing ya lenti jong ka bad ka Duran Cup kala ya leng ba ki jing da ka ba ha ka por ba ka Indian Super League kalawan poi ha India ha usnam arajar khatlai barok kelas dang ban kela Bad ka ISL kala kelalong kata ka tournament ka bahetam ha ka history jong ke India. Bad namar ba ka ISL ka don shibun ka pisa perki don ki player pareng perki ateru perki channel ha TV kumta ka tournament ka balarim kum ka Duran Cup kala sedang banjak kerteng ha ka ne ka por. Perhaus nem arajar katsan arajar katnyau perus nem arajar katpra ka Duran Cup kap syam lala pan penlong ya ka namar ba ki tim ha ISL kim syam kwa syu pan simenta ha ka ne ka tournament perhaba ki sipai ki penlong ya ka ne ka tournament bun ki klub na ISL ki pha ek player ki balakan taj par kim syam la sim khya syu ya ka ne ka tournament Henry ki sipai India kim syam la du jingkerman dakaba ka army navy pat air force kilaya khunting pan penek pensa ya ka ne ka tournament padha usnam arajar kat khendai ka wei ka jingkala kalawan ja dakaba ya ka ne ka tournament lara no ha Kolkata bat ha North East India perkine kidai kita ki jaka ba ka football kam syam dai tang kata ka sport Henry ka dai shibenta kum kata ka lenti jong ka jing im jong ki Perhaus nem arajar kat kendai sau pulai hajar ngut ki fans kilawan asal Lake Stadium pansaki ya ke final Pat kine ki nomor jong ki fans ki pen baka Duran Cup kam syam layap Henry kadang up pan wan pai syaying Perhaus nem arajar arpuar barok ki klub na ISL ki ha pan yal ekai da ki player ki bayal ekai ha ka ISL Berkasong pisa jong ka Duran Cup kala sedang he par sedang kiu manla usnem Padha usnem arajar arpusau pat arajar arpusan lara da ka North East United ya ka ne ka Duran Cup badai hang neken baka Duran Cup kelas dang ban ki imbiang namar kalawan poi haka ying jongka kata haka North East United bad ka neken kadai kata ka khana chapang ka Duran Cup ka tournament ka balarim tam hadau ba Asia ka tournament ka bala khamrim bane ka FIFA World Cup par ka tournament ka bala khamrim bane ka La Liga par ka dairu ka tournament ka bala khamrim wat ya ka Serie A par ka ne kadai kata ka tournament ka bakit ka baba ya ka history jong ke India bar kadai ka tournament ka bala ya lengba ki sipai pareng ki klub nari India ki thma ba ka jing lai lu jong kari India ki politician ki legend pat kum juru ka jing jong ki pajba ya ka ne ka tournament pat ka ne ken kadai kata ka Duran Cup ka tournament ka bala rim tam ha India pat kum juru ha Asia pat ka ne ka khana ka dang ye piteng ha ka history jong ka te paralog mentakas ngi tangkine ki video telada pisno tenat par phiyo katto katne ki jingmentoi chepang ka history jong ke India sngo bha subscribe lang ye kane ka channel pa phila ban yo ya ki video ki batmai ki bangangan sapen mi par kum juru kum kadak ban support par ban ai jing kersian ya kane ka channel kublei shibun